kani ki election badang sudah badan bun ki jingwai election basngau tanat bala penki penkin de upai pa kari khasi handai kumbalong menta kalong ke ba omla unut dori ke jingmi ke parti upra aga shi khlip man batkla yo adu sangut ki ami haka ying dorbar thau ain ke jela ki balong uba adan ba sayaman uba ada dal ba nongro uba bra star wal marbanyang udu ba having stone kharpran handai ke basngau phla ba kalong ba wat hadin bala kot ki election ro kejingwai upra dan kejingwai bala tip kerteng kum ke kongdeng kong na upra taklem ja satya kumbala yo kini ki kindet smilai na yo iki videos bala sapreng ba wat ki school ki college ru ki tamba ki shat da kejingwai upra kumta ka jingli ka long hato kani ka dai ki jing upai ba ek party pra hato ka dai tang ka jing smutna dia ka sorjing ruai pen pa ki jing smojung feeling ba ko comment section Bye.